Kajing ya snam haga jela Manipur kamput kut Satya wala nakaliang ka sorkar kajuka man kipor baga jinglong jingman kalas dang ban jai Henry kat badang mi kisngi kimi penban da ki jingja pasung syarkai ha ka bawat ki balui ki kelum ki kenaru ki syukala langkanya kat kum na ki kubor balayo ki pulut ka jela Manipur bagi sipai kele itu bawe ukena ubadang pras nam kerta ula syak setiap da kosuloi nakli ha ka ba ka kemi jungu ka badai kanong meitei ukpa jong une ukna ude na jai bedru kuki layathu uba une ukna usah po ka Assam Rifle Relief Camp ha kang chup kang pokpi district Imphal kabaya jan ber ka phayeng ga badai ka snong jong ki meitei ha ka babun ki nong snong ki dei ki kuki kane ka jaka ka deiru ka jaka ka baklain bha ga jingya siat ha ka por bajur ka jingya ki kumta ha ka bidei ber kane ka jingja marsio jingtep marmar usenior jong ka Assam Rifle ulakran bat ki pulit ka Imphal ban penbiang ki kali kit nongpang khanang banyo libu sha hospital hagapor ka babiang handai ka ka belajia par kat bakidang don halanti hapo ka ambulans kensan kan ka ambulans kala kemding bar bethai kumta baro ki beren hangta hapo kila klat kentup utau khna ubala sha siat uba kerteng uton sing hansing ka kemi jungu ka Mina hansing bat kawi ka bahing jungu ka bakarteng ka Lydia Lorembam la kenoru baga jing kemding kene ka ambulans ka dei na ka daw ka jing biangding ki pai bhur na ka daw ka jing dangteng ka jing snam ha kane ka jela katkom ka jing thu ki pulit laong ba kane ka jing kemding ka kali la ja ha Airoi Semba ba ha ka Imphal West District ha po jurisdiction jong ka Lamphal Police Station u senior officer ka Assam Rifle la pensisha bautei khna udei ublasha siat ha po ka kam jong ka Assam Rifle kumjuru ula ban biang bahadin kata ka jingesiat ha kata ka jaka kelapan klain daki bor pulit ban apara kumta ka sorkar jela kelapan jalan biang ya ka jingpak hang snong hadu san sengi